Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong 3108 hapok ka jela kata ka EMRI Workers Union. Haka jingalang haka khat artre unai tung arhajar arpawar. Kalashim yakarai kata ada ka baai por enyo pawar kenta ya ka sorkar jela bakan khot banyak ren yaki. Bat kane ka jing aipor kan sedang naduk shibit ka khat ar baje shitengmin. Balada ka sorkar kampen ngam batle menti ka seng kinong 3108 kan penlong sendan da ka jingaki ka bahe. Ban sange sendan ya ka jing kam. Kumtai kila kerpa dikipat ba banyas nok tilang banyai sya lembat ki. Iwan biang ni kasngi ni dan ka general meeting ke jongi da ka jing rai jong ka house jongi ba la i kat ni sngi kat ni snam ni la ayat yang ba ki jing bun ting ni la mi ni la sap ka sarkar ni la long kumtai baka extend kan sarkar ni sya namal ki om ba covid to ni la su ki jing extend jongki mental din lai mai ta tu starik benai julai ni la mi media bi biang bangi ong ba ka sarkar kan le ayu ka kini kilai banai ka baki extend biang katung ka jinge kran jungi James rumah James sama ti ha kan ke por ni nak yang jungi ngim dan issue bangin kran namar ba ngila that bangin kran ka ju shikaju ti ngila ba ka sarkar ro kalong tan kalong kam snap ya ka demands jungi ka bangi ni kwa mo namar bele hadin ke bangi yur bangi ni perkhat iki pat ba ti menta pat ba ni shkwa ba percaya ki ba kat ni sngi kan ni ka jing kan ni ka nimdei ki bri ki ba kamkai mo namar bele ka jing pelong kamkai jong ka sarkar ni ka lalong palat ti ki pelong khlung khna ya ka jing perkhat long ka rai jongi kat ni ti da ka jing ong jong sarkar ni ko mui ka sarkar ni ba ka kham snap sha ru ti hane ka por nyong ya ki ni spen banai ki pat ba pat ni la ni kat ni sngi kat ni snam kat ni banai ni perkhat nam tapat ba sakat nungin perkhat mentaru ha kan ni kasien ka dei bet bani perkhat ni pat ba ka ba syakmat ka ban long ka ban ja kan long bet nam ta ka ban pen bhai ka ni ka service namal bangi ba ka ni ka service jungi kadang down kat tangwan kisni kisnam na ka jingle jong ka sarkar ka jingle jong ka ni ka management na ka jingle jong kamdan ka jingdu nong jongki ha kamde ka jing ka dei bet tang mapenyo nong ka company ka sarkar ka le yu hadin ka failure ka jing ong jong James le ong ba ngi extend so ye ka ni ka GVK din nakadaw ba ngilap hidaladi ha ka report ba kiyo baka ka ni ka service jong ka ni ka GVK ka long ka ba naom no ka long ka ba duna te bon ha kini ki jing duna hang ni hang tai te lada ka sarkar ka lap ye kita ki baro still ka sarkar ka dak extend ye ka ni ka service te ngi expect ba kata ka shitarik to kata ka jing extend jong ki haduk lai banai ngila sut ho te ngi la expect ba kum ki union kum kata kita ki nong tre ha ka ni ka GVK ka nong tre ha ka ni ka service ngi expect ba ka shitarik julai ka la dei ban le e gin ka sarkar tamba ka sarkar ka claim le te ngi ba ka haduk mentar ka dang ya be ka ni ka ju ka management te nakalyang jungi ngila that te ngi shu ong we ki pat ba nya sha ban ni ka ni ka long ka sien ka ba khaduk yang ni bangin hapen namar balai ladangin pen ro ka sarkar kam snap yangi tingi ko ba ka sarkar kan le ti nakalyang jungi ni aipor ye ka sarkar mental namar kat ne hatu bangi fight hakalas ni aipor ka sarkar artayo ki cabinet minister ne ki kan ni kalong nam tan rup hawut ye mali bakin shim ye kata ka sinjam bikin le halor jok kan ni ka jing karai jungi namar balai ladaka yu ka barokhat ka responsibility ka di ban shim ki nong penyat moi kan ni ka ri jungi kan ni ka jat bende jungi long kan ni ka meglai jungi barok ko we they take that decision hi pinyale kumno ka ka pressure pin ai ka cabinet ne ka ba ki yu na mabele ka safa kan dei tangki yu dei ki kon ki briu ka jong ka constituency jong phi ban safa na ma kan ni ka yap ka jong bat ba ta kan ni la pandai kata nyopu ar kenta nama kamdeshu bagin ai laki tayo ki ikan ni kamdeshu ka jing bakala ka jongi namal bagi la ai ka por na do ar hajar khat pra khat khandai ni la ai kata ka por ka sarkar de kat baki yung yasha menta ladang ile ikan ni ka sinjam kamdeshu ka jing bakala jongi kan ni kala de ka jing bakala jong ka sarkar ni ka di banshim kata ka responsibility ladang ki kimdei bakin keno ka jing le ka jongi namar kat nisgi ni perkhat ni paj ba di menta paj ba ru yasha ban ni kan ni ka jing le jongi kamdei na ka emta ka ka de namenta ka jing bahar jong ka ni ka service banang ni syakmat ba phir tip kat no ki ba call ka 108 phimyo nama belai ka jing down jong ka ni ka service hak ni ka state jongi ti menta nakalyang jongi ngi kwa ka jing le jongi menta kamdei namta ka
jing yo nong jong no ka dei nam tau pat ba ni yang hang ni kum ki pat ba nama ba ni don ki bahayang basam ki call ke 108 kim yo ikan ka service ti nakaliang jungi ka dei ka pikatahi ba ka jing le jungi menta kam dei nam ta kai nam ta ban bahai ka service nang ni shakman jing sha ni kat kum ka jing ong jung james lei ong ba ni laweng nim a chui ka ni gbk te dan nakaliang jungi ni kwa bet ba ka pada ken jing le jung ki pada kai ka senjam ka bishim haba hilap him kamde shuka GBK tambah expectation jungi ke union ni kwa kan ba ladu tarik Julai te ke ek baka sarkar ladi badle am te kata kalai gnai ka extend jungi di baka om kidang le te kamu dah kata kalai gnai di kam le kani ka ju shi ka ju te kata fi ka di kamin ka ba ni you menta ka di kata expectations jungi kan ba ka sarkar ka kam le kan te sakat nu kan kin extend pen kale ni ne kai ka ba shilandat bakidang le kan di menta namar man hakane hakashi tarik jong ubanai Jun ma kami kiwan gitu ki UHM ikan mau tharai kami kuat jong kerupang bagi ni ki United New Trap Movement kiwan man wat jing tip hapo office jong 108 ya keren bak tu state head hangtai ki ong hana ba kitu kiwan nakaliang jupat ba baki yo complain na ki pat ba baki da call 108 kim yo ka service te hang ni aku awan pensyai namar ba kibri ki da call ha 108 nama ka jing down jong ni service ka long palat te wan ki nong sim call do ngi dan de ki proof ki ni ki hidor ki dari bagi shan ni bagi UE ba ki katno ki brio ki kim yo ikan service balai unong sim call dan tang marway hapo floor te mental lada utu we ule break dan nong sim call manu ba sim kata responsibility kan ya kata akatu ka por bagi call ki break yo ngi na call 108 im yo so kata ka diga yut nalor kata kin da yo makana kum nung in the let check ambulance ngi da check ambulance pada dan driver dan nurse dan manpower di kadang wan kisni kadang worse in kini service maki break in the call 108 kim yo he kalai nama belai kata hi kadai kum bakal ada batai hak tu kashtarik ba kajing bam yo bagi call hang te kadai bitang kata hi bagi duna palat ki nong sim call hang te dan tak khat wengot te nak khat wengot la phya sha light leadership okay dan light leadership ru ini phya lai ngot saw song got lada ulet weekly off way ki mot sa stang arngot te arngot ru way sim call all over Meghalaya udan sakundan mak kidan artli kan lain ti way sim call all over Meghalaya tambah lada utu way sim break dan sim call show te ka long ka down kan ka service ak to ka por kan ti manu ba sim ka responsibility ha ka to ka por ba ki break ki call ka 108 kidan kami ka emergency service tambah kim yo kan kibun ki abandon call ki call ki basa kun sweat ki ki break ki call 108 menen ngidang syong tu ngi call back itu ki call ki ba 1 point kata ka abandon call kata ka level 2 bagi ang ngi call nang tu na level 2 bun ki break yang labiang pi obviously kalau mau tu nok sim call dan ka point ka tu ka call ka balong sakun sweat di ka tu ka call nginda call back ki break yang labiang ngi la call na du menep dan basyem te metang lawat dak we kali kata ka ka service ka bagi ai menta ka company kan te almost ki suffer ki pat ba te kata lada long kum nur long ngi ikan ka jing duna lada ka sarkar ka ikat ne ka jing duna te but still kadang penyat kadang extend ni kan ka service te kum nu kan ka yung te ki pat ba ru ki don kamban tip kin ya kata balai kim dan nok sim call balai kim dan nok kata ka ai ka senjam ni la lebih kata kalau orang pim ne ngila stop terekam kan ngila stop ke terekam nginum issue malah da ka sarkar ka kulut ngin le la kulut no ngin long malak no ngin long no ki beri ki ba nang keren bam il bam thu su kan ngin long ikum tai kan kaduran no tarai bam stop kata te ngin sap entep nama bele kala bele ke indefinite kan baka sarkar kan pat le kata ka yu nama bele ni la tha ni la ap ni la ipor tela da ka sarkar kan yu ngin ap kata sarkar kan pet i kata senjam ke e baka le nam ta jungi ke nam tau pat ba kata kan mot kat ba ka sarkar kan pat le mat nang biteng ngin nang yai beteng bet te kan ke yu menta la da kan down ru kan long all over Meghalaya ko magi julong man ka por bet ngin undan bas sim shu ka kes kata ke long te hadin ni shu ang ka sarkar lais ni aipor hadin sibet ar bajing in kau ni ka sngi lais ni te hadin ka tu tingila declaration jungi kala long bet ku we te either ki khot yang ni bangin yakran la da kim khot ni le da ka kam kan Dal sebro ka tu ni yang ka jeng ki ju kata ka dia respon jom pat ba te kalau ong pi ba man hagan ni bakiwan ki HM kitu kiwan nak kaliang jom pat ba maki pat ba ki let ki complain le kata ki ong bangin da call 108 ngin ju yo tambah ka jing ong jong tu state head hang te ong hanau kun no be ke HM te ong na bagi duna palat ke ambulance
banganga nga ong ifingi syong te call center ngidan kat tu kat ningot hang ni ba syong ha call center ngila ba lada sau santli ambulance ka don hapo 108 day lada baro santli la ni sau tli kidon ki man power te da kituk santli ka yat bah ka service tambah ke jing ong jong state hadli wang na ba ki duna palat ki ambulance wat ju keno ya ka ambulance te keno shoy ka man power ki nong tre hi ki duna te pi expect keno da ka tu ka ambulance ka badan nang turu ki mlam penon kam ba te ka tak sautli santli badan haslong ka jing ong state hatu ong kum ta ka wang ba ka di keno be ka NHM ka duna palat ka ambulance ta ka dang mlam serve ka hian ka service jongi te but the reason is that ka de ka ta la don makna tak sautli santli la pi penon kam ba te with the manpower service kaya ken tang kata tang bakiman power ki dunate all over state ndai tang hasilong katu kali ka jing yo le jongi katu ba ka dai tang hasilong wang sau santli ki le chapo meghalaya bar ko ibon ki bamdan man power ki dan be jing sha kali ka service 24/7 dan tang ibe single man power angot single man power the rest pada